Mynta ka sngi ngi la ïohi bad sakhi shai kda kumno la pynkhlaiñ ïa ka lucky draw ha kaba i Babu Shanbor Thandiang i la pynbna ïa ka result jong kiba jop ha khmat ki paidbah. Mynta kine ki tiket kiba ma phi ki paidbah phi la thied naduh ki tiket online haduh ki tiket offline. Baroh ngi la khliap lut, ngi la peit man kawei pa kawei ka bok. Ngi la print lut, ngim ym don shuh wat tang kawei ka slip kaban sahkut. Ngi la leh janai na kata ka daw ki volunteer ruh ki bun, ki nonghikai ruh ki bun, ngi la leh janai iwei pa iwei. Wat long sngew artatien ïa kine ki tiket kiba phi la thied. Naduh ka online, naduh ka offline, baroh ngi la khliap lut mynta. Te mynta ngan pyni ïa kine ki tiket kiba la thied. Peit, wanrah to ka byrni. Wanrah to ka byrni. Peit kane ka tiket kaba shi byrni. Ym pat lah ban plie ei namar ba ka sahkut noh. Ym lah ban die. Kane kaba shi byrni. Peit kine dang sih lang ne hapoh ka byrni. Nangta sa kine ki tiket kiba hangne ki la don ban thied uwei ar. Hynrei hangne ruh ngi la ïit lut, ngi la print lut nadong shadong. Te mynta kam don shuh kano kano ka jingartatien na ka bynta jong ki paidbah kiba thied mynta lane kiba la thied na mynshuwa, kiba thied offline lane kiba thied online. Te mynta shu don ngan khot noh ïa ki volunteer saw ngut ba kin rah noh ïa kane ka jaiñ, rah ha majrong ba ngin ïoh ban ai noh ïa kine ki tiket ha kane ka jaiñ. To, pyni shuwa mynta kane ka jaiñ kam don ei ei. Peit paidbah, haba khuid haba shai, haba pher, kane ka jaiñ kam don ei ei. Te mynta, to, mynta shu don property, plie property, mynta phi theh ïa kito ki tiket, kine ki tiket ki jong phi. Uno uno uba thaw shun, uba thaw bok mynta ka sngi, i prize kumba ngi la buh, ha kumba ngi la print ha kito ki notice. To kato ka shiprite kaba rit, ka shiprite kaba rit, ka shiprite kaba rit ngi la theh. To theh noh sa kato kawei kaba na plastik. Peit, peit ma. To, shiprite. Tar noh, tar noh, peit ma. Ym don wan plastik. To mynta shim sa kato kawei ka. Kane ka prize kaba kham heh. To mynta peit, peit ma. Ïa kane ka prize ruh ngi la theh mynta ba kane ka jaiñ. Te peit, peit. Mynta ngan khot ïa ki volunteer shuwa. Ngan khot ïa ki volunteer shuwa. Te ki volunteer shuwa. To peit, peit, lei. Ym don ei shuh. La byrti suda, rai suda. To sa kawei. La hot em. To, kane ka prize la buh noh kumne. To, sa kawei prize. Ai kane. Peit, kane ruh, ym don ei shuh, ki tiket jong phi baroh, kim sahkut, baroh hangne, ha jaiñ. Ba sngewbha kin khleh ïa kane ka tiket. To khleh arngut, i Sar Jyrpang, bad i Hello. To mynta ka Jyrpang, ba in khleh, bad ka Jyrpang, ba in khleh ïa kane ka tiket. To mynta khleh noh ka, khleh noh ka. To paidbah, to baroh. Hello. To paidbah, pynleh la ka bok, pynleh la ka sim. Namar ka bok jong ka jong kaba tang 100 tyngka. Ka first prize, kin ïoh da ka Alto K2 lane da ka pisa cash. Khleh wei shiliang, wei shiliang. Khleh wei shiliang, wei shiliang. Khleh babu, o Sar Ioannis tai ïa tai, nangta, o Sar, o Shapang ïa tai. To mynta khleh noh. To peit. Ïa peit, peit, mynta. Hello, hello. To mynta khleh kan khleh. Khleh, khleh, ada mynta hun. Khleh na mynta pau. Khleh na mynta pau. Khleh nang ba tu paidbah ken hun. Bad haba khleh kai ïa ka lucky draw, ngi leh kai ha kaba shit kaba shai. Haba ngi lehkai ïa kane ka lucky draw, lehkai ha kaba shit kaba shai. Khreh ba, khreh ba, khreh, khreh, khreh haduh mynta i rung, khreh haduh mynta i bang. Bad ka nusip kano kano, uno uno ba thaw tershun, lane kano kano kaba thaw tershun, ngin sa peit shibit. Hello. To, kita, la biang mynta, la biang mynta. To, peit, peit ba. Ine i bah i ban pynshim na ka bynta ka first prize. To Bah Rak Tynrong. To, lashai ang shuwa tur bah. Ang shitur, ang khmat bai bah, ha khmat, ha khmat bar. Ang, to, to bah mynta. Rak, Rak, Tynrong. To, te, to, te, bah. Rak, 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 to. Te mynta, leit sha kane ka jaka. Leit sha kane ka jaka. Phi lah ban khleh biang, milai biang ïa kane ka tiket, phi sa shim. To, ine i bah ruh, phi lah khleh. To, khleh, khleh. Khleh, khleh, nang bang. Shim ïa uto ba hok, ban nang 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 iwei ruh. Namar ba la teh, im ïa ïa shu. To, te la tharai ka la biang ïa i bah. To bah, shim noh. To bah, shim noh tang iwei, rah jrong. Rah jrong bah. To, ai, to jan. Wan to jan. Apa shuwa bah, rah, rah jrong. Rah bah jrong. To, to wan ni mynta. Wan ni mynta. Wan ni mynta. To bah. Une u dei ka first prize kaba nyngkong, kaba dei ka auto tiket pynriew lane 3 lak tyngka. To pyni kein mynta, pyni shuwa YouTuber, pyni, pyni, pyni to slip, to ai, ai, pyni, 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 to shim, pyni to YouTuber, pyni to, pyni to sa pule shibit. To, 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 pyni, pyni shuwa ïa YouTuber, to, pyni shuwa, pyni, pyni bah, pyni, pyni, te khnang ban sa YouTuber ban pyni shibit, pyni bah, pyni bah, da bat bah, da bat arliang kein, to. Pyni shuwa to. Iwei saw, hynriew san nod. To. To, te mynta, pule kein bah. Pule ïa une, une, ïa une tiket number. 14650. Sa shisien bah. 14650. To. Ngan pule sa ma nga. U tiket uba don bok tam na kiba don bok tam mynta ha kane ka lucky draw u dei u number 14650. 14650. 14,650. Te hangne ban la thoh shai ïa ka kyrteng ha kane ka slip ka long Newtilin Ïawpniaw, ka jaka sah ka dei Mawsaw. U phone number u dei u 93628. 31113. To te lada i dei ba i don hangne sngewbha wan noh hangne khmat. Bad lada im don ngan call mynta ha khmat jong une u paidbah uba bun balang uba la wan ïalehkai mynta ïa kane ka lucky draw. Te lada i don te sngewbha sar jubab call ïa ine i number. Hangne shai kyrteng New Tilin Ïawphniaw, jaka shong Mawsaw, mobile number 9328831113. To call kynta 9328831113. To call kynta call 9328831113. To call kynta ai da ka loudspeaker. To ap mo paidbah ngi da call. Call tang wei. Ngi da call i. Ngi da call i man ine i kynthei namar New Tilin. To mynta ka dang ring. Ai phi na tu bat nyan ni. Hello, hello, hello. Ala speaker na. Ine i kong Insip, call biang shisien, call biang shisien, call biang shisien. Sa shisien call biang. Namar kane ka prize kumba la pynshai sha phi ba kam dei da ki minit, hynrei kane ka prize ngi shah ban collect hapoh ka live stream. Mynta ïa kane ka tiket ngan khot noh ma nga, mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. To mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. Mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. Ba in shim da ka kali ne ka pisa. Na ka liang jong ngi la kwah eh ba in don tong na. In shim ïa ka phone nang ba ma phi sai. Ma ngi sai namar haba ngi pynïalehkai ïa kane, pynïalehkai haba ngi sai. Te la ngi pun mynta ïa. To wan noh, wan noh sa ïa, wan noh, wan noh sa ïa. To nangta na ka wan kloi da speed. Mano rap nangta wan. Kloi ïa ka speed. Ka thei la wan tu. Oh, ini. Hello, kong. Skang pynïakren mynta, na ka bynta katu ba ïoh ïa ka prize kaba nyngkong mo. Oh, kong. Phi dei na ka shnong nyngkong. Hooid, kumba ngi ïoh ïa ka slip ba phi dei nong Mawsaw, hooid. Te kong, ka long ka bok ka nasib ka jong phi. Mynta ka sngi ka jingpynkhlaiñ ïa kane ka lucky draw hapoh Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang. Phi la dei i nongjop iba nyngkong. Te ha khmat uba bun balang, ha khmat u paidbah kane uba ïashim mynta ïa kane ka lucky draw. Rai mynta shi kyntien. Phin shim da ka kali brand new Alto K10 ne phin shim da ka pisa cash kaba 3 lak tyngka. Khublei shibun. Kong. Hooid. Phi da wan shim mynta ruh ka long, phi da wan shim lashai te Sunday ym long. Phi da wan shim mynta ruh long hapoh ïa ka 8 baje miet mo. To te kong. In wan shim na mynta. Mynta hi in wan shim na. Ka liang jong ngi ki nongpynïaid ka skul, haba phi la ym shim da ka pisa, shibit lada ong ngan shim da ka kali ruh, ngin ym ai kali shuh mo. Ngin ai da ka pisa 3 lak tyngka. To. To ïa ka first prize mynta, ngi la ïoh mynta. Ngi la ïoh mynta. Rah T Sdrong. Biang na. Rah T Sdrong. To. To Rah T Sdrong. Rah, Rah, sorry. Mynta ka dei ka kaba u lane ka kin ïoh ïa ka prize kaba 1 lak tyngka. Kin ïoh ïa ka prize kaba 1 lak tyngka. To, khlem khlem, kin shu shim ruh katba mon. Katba mon. To, la trai biang. To Rah kan, Rah, to, oi, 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 Rah, Rah. To, Rah biang kan, to. To, mynta, wan sini. To, mynta, mynta, pyni shuwa ïa u tiket ha kine ki dukan. Pynleit, pyni, bat ba, wat nang ban khongpong. Pynneh ma. Bat ba, pynneh, pynneh, khnang ba ki YouTuber kin shai. 103339. Pynneh, khnang ba ki YouTuber kin shai. To. Ki la dep. To, mynta wan hangne kein. To, mynta phin pule kein mynta. Pule jam. 103339. Ai ja. Sa shisien pule kham suki. 103339. Ka prize kaba ar u dei u tiket number 103339. 10339. Ïa Lyngdoh Marshillong. Ka jaka shong ka dei Sangriang. 8787. 8787. Oh, 6298. 6298. 69. To, call kan, call. Supply YouTube. Te nai la YouTube in sa wan collect ïa ka prize. Te wat nang sngew ei, namar ba ïoh lehse i don battery te ka mobile jong i ka switch off. Te nai la ïohi ha ki YouTuber, ha ki mobile ki jong ki, te kin sa wan shim bad ki ïa ka prize. Te ine i dei i Kenia Lyngdoh Marshillong, ka jaka shong hangne thoh Sangriang. Na ka bynta ka prize kaba lai, ba dei 50,000. To, mynta leit hangto, ha ki slip, ha ki slip leit hangto. To, phi lah ban kynruh sa shim lane phi lah ban shim. To, ine i bai kynruh shuwa. To, dot kynruh kynruh. To, pynhun i bai. To, khleh. To, mynta ka dei ka kyrdan kaba lai. Ka dei 50,000 tyngka, song tyngka. Te ïa pyneh la ka bok, pyneh la ka bok. To, shim nang dei mynta iwei. To, leit nang to jai. Leit nang to jai. To, wan nangne, wan, wan kane. Rah bai jrong, rah bai jrong. Wan pyni, pyni ta ha ki YouTuber. Pyni ta ha ki YouTuber. Hangne pyni shuwa ha ki YouTuber. To. Pyni keiñ, koi, koi. Pyni ba. To, pyni ba. To, kata YouTuber ki dang peit, ki dang shon dur ïa. 22150 ma, prize kaba lai. To, la biang. La biang. To, la biang. To, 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 pule nang mynta, wan. To. To, la biang, to. Mynta pule keiñ, pule jam. 22170. To, ba sa shisien, pule biang kham shisien. 22170. To, ka kyrdan kaba lai, ngan pule sa ma nga. Ka prize kaba lai, ka long 50,000 tyngka, dei tiket number 22150. 22150. 22,150. Hangne ym don kyrteng, ym don jaka sah. Don tang u mobile number. Te uno uno ba don ïa une u tiket number, lada phi don hangne sngewbha da ka speed wan noh shane. ba ngin ïoh kane ïoh ïa ka prize. Te mynta katba ïoh sa im don mynta ngi nang call. Call ka mynta u mobile number dei 70053. 700531392. To call kein 700531392. Hello. Hello, Bah. Phi dei na ka shnong aïu, Bah? Na ei. Ta kan nga kwah kylli phi dei na ka shnong aïu? O to Bah, peit mo. Kane ka lucky draw ba pynkhalai da ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang. Te phi la long u ba donbok namar ba phi la ïoh ïa ka third prize kaba 50,000 tyngka. Te donbok phi la ïoh ïa kane ka kyrdan kaba lai. Hello. Hooid, to, te phi don ha shnong eh, phi don shano? Ka ïathuh lem ïa ka kyrteng jong shnong jong phi, khnang ba ngin shah ïa khmat jong une u paidbah ba bun balang ne. Dei na Langpangli. Oh, to, to. To, te lada phi don hajan, phi don shano Bah? Lada phi don hajan, sngewbha wan collect noh, lada phim don ha shnong, sngewbha ïathuh na ka bashai. Oh, to Bah, wat nym sngew ei. To sa wan collect ïa ka prize ka jong phi, ka kyrdan kaba lai, ïohsngew. To namar ba ïa kane ka prize ngi ai por haduh 30 sngi. To khublei shibun Bah, sa wanrah lang bad ka ticket mo. To khublei shibun, phi la long u nongjop uba lai, uba donbok mynta ka sngi ïa kane ka Higher Secondary School Rangblang. To. 6000 no? Ha? 20. To, to, phi lah ban khleh sa shim uwei, lane phi lah ban shu shim beit ka shong ha ka mon jong phi. To, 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 i kong, i shu shim beit. To rah hajrong, pynloit ïa ka toilet, pynloit ïa ka toilet, kloi. To, wan i kong shane, wan i kong shane, wan i kong. To, pyni plit, plit, pyni ha kito ki jaka. Pyni ïa kine ki nongthong khubor ha kine ki. Ba wan don kata man ta si. 18307. To. To, te, bale, to mynta kong, pule kan. 18307. Sai sien kong. 18307. To, ngan pule na sa ma nga. Ba ïoh ïa ka kyrdan kaba saw, ka song pisa kaba 20,000 tyngka, i dei ticket number 18307. Ka kyrteng hangne ka dei Kynpham Kharlyngdoh. Nonglang. I mobile number i dei 9863223221. Sngewbha, ka trai ka Kynpham im don hangne. Lada i don i la wan shong lang mynta tang te im don. Te mynta sngewbha call lem. Call lem ïa i mobile. 9863223221. 9863223221. Te ki paidbah sngewbha, wat nym pat ïa khih namar ba ka dang don sa kawei ka prize. Oi, ngi sngewbha ban pyntip ba mynta ka sngi ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ka pynïalehkai ïa kane ka lucky draw na ka bynta ka Golden Jubilee. Te phi la long uba donbok namar phi la ïoh ïa ka prize kaba saw, 20,000 tyngka. Te Bah Kynpham, phi don ha ei mynta? Hello. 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 To, to, pynïap. Ai. To Plin, Plin Shidrong, Plin Shidrong, Plin Shidrong. To pyni ïa to ïa ki bar. Pyni shuwa ki sa pule hadien. 3-0. 3-0, 6-01. Mobile speed. Ïa ki tiket number ki nongjop ba mynta ka sngi. Kumba ngi la dih. 3061. Ong me shisien ba. 3061. Ka prize kaba khatduh kaba dei 10,000 tyngka ka dei 3061. 30601. I dei i kyrteng Shanborlin Thongni. I dei na Phlang Diloin. I dei na Phlang Diloin. Hello. I dei i Phlang Diloin. I don i tiket, oh, i don i mobile number 9361323251. Mobile number 9361323251. Ïa ine i bah. 93613251. 051. Ka skul Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ka kwah ban pyntip shuwa ba mynta ka sngi ngi pynïalehkai ïa kane ka lucky draw. Te phi ba phi la long uba don bok namar ba phi la ïoh ïa ka prize kaba khatduh kaba ka song pisa ka long 10,000 tyngka. Te phi don shano ba mynta? Sha Phlang Diloin. Sha Phlang Diloin. To ba namar ba ïa kane ka lucky draw ngi ai por haduh shi bnai. Te sngew ba sa wan collect bad ngi ha kano kano ka sngi hapoh ka 30 sngi. Lait ki sngi Sunday. Mo. To sa wanrah bad ka tiket mo ba. Lada phi khlem wanrah tiket te ngin ym ai, sngew. To. Hooid, hooid. Em, phi lah ban phone na itu i number ba don ha kato tiket jong phi. To, to. Khublei shibun ba mo. To, hooid, to. Phi thied katno tylli ba? Lai tylli. To, ba tang lai tylli. Tang 300 tyngka phi la ïoh 10,000. Phi long ba don bok tam mo. Phi thied offline ne thied online ne? Thied online. Oh, to ine i ba, i dei i ba shu thied online. To khublei shibun ba. Phi long ba don bok, phi online, phi ïoh ïa kane ka prize. To khublei shibun mo.